Ka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body MSWDA-CB kala kerpat yumentu rangba ka jelau konrad ke sangma bo un belong ye ka jingelang bar ki nomi khmat ka association Shuwa ka teachers di ka banong ha ka samdrik unailor arhajar arpunriu ban Ïakren halor ki jinge bar ki mat ki bede ka bhagamian bar ka roi ka par jung ki school ha Meghalaya Hagador khas bala IT haka khatwei trik unailar ka MSWDA-CB kalapan kan mau bakla de banra bonsin niki mat hakmat ka sorkar. Kador khas ka bak khatdu ka bak kentu mdu teli kimat ki badan kam kirki la IT haka khat sautrik ya yong arhajar arfunriu. Ka association kalapan tipru bahaka pratrik unaitung arhajar arfunriu kala pha shak sorkar ki jing ai jingmut bar ki jing kan tho ki bala lum na ki jing yelang yemer jingmut bala pelong hakaleng ki district jong ka khas hills jandi hills bargaru hills. Aga jingelang gabla long haka pratrik unailar ka MSWDA-CB kala raiban petengi ke jingye kun halor kini ki matling ba ka jingye kren jingye merjingmut bat jingye trelang bat ka sorkar. Na petengi mat ki baka association gabu akhmat kadi ke jingai jingye rapisan ka grand and eight ka secondary but high secondary school ka MSWDA-CB kala ong baka ni ka mat ka don jingye day ben bat ka jingba ka puli puthi ka jinglong bane ba ka jing trei kam ka bapaka jong ki jaka puli ha ka jila. Ndrei association kala penpau ke jing sokhia bawat la kala kerpat nadu ka pratrik unaitung hadu menta ka sorkar kampat khot jingelang. Kumta kala kerpat yu menteri rangba bo un penbet ye ke jingelang ha kanu ka tarik ka babiang Shuwa ka samtrik unailor. Ka association ka kwa bahagani ke jingelang kindan lang usimbut menteri rangba menteri ka tanat puli puthi berki officer ke bidaipan ye kani ka kam. Kenang bo nak ban Ïakren sani berwat ikalenti penbet. Ngidang don kajing angnut ban penbet ikini kimat lingba kajing Ïakren bat jing emir jing mut henry lara kajing kerpat jing kamyo jubab ne kamyo kajing Shim kia ka association kan hak ban Shim ki wei pat kesenjam ki ba onne lapan pau ka MSWDA-CB ka dor khas la soi du president ka MSWDA-CB UHM Mar Banyang vice president UNL Mar siang bai bat secretary UDQ Kharbuli La pharu eka kopi syuk sembut menteri rangba u preston tensong u menteri ketenat puli puthi u lakmen rumbui but u commissioner and secretary ketenat puli puthi u Vijay Kumar menteri IS ban Shim ki senjam ki badan kam.